Kini ki khun senrang jonga bangasanya bakin long ki beriu ki kena ki betep beriu tip lain ria ka jing pensoi jong kini ka partai ki ngat pan hakini ki kam ki ba mdei ban ngat ken ki ba ku mangla ong du mane bangla mai phang ka dei ba ka kam ka bang trei miswa ka dei ban kentiu kham tam ka yo ka jong ki khun samla ki jongi ti ka kani ka dei ka wei ka lat ka kabu yang ha bang phai ka constituency ki jongi nga sngo thu ba ki khun samla ki jongi ki dei ki ba ngidei ban burom yaki ken ngidei ban respect yaki khun samla jongi apa ka constituency ken namar balai namar kach bangi yat mantangi i mo ki khun samla jongi khamtam ki shinrang ki ngam haka jingkerni jong drugs jong kyat kini katai andrai bon na preng jongi ngimju hat ka taw problem kadai ka bang ngi address tang ya ka symptoms ya ka root cause ngimju address te habang ya hakini ki kindiat tali ki panai ngai yu i da ka bashai wa kini ki khun samla ki jongi ki bangam ki long yeng ki long sam ki jong ki baki wan ki long yeng ki ba don tak kami kum kata ka bapanya ya ka yeng ka sem kum mangipet ya ki data semua ki ba per ngi ba ka jela mi khalia jongi ka don almost 43% ki household run by a single mother ti kani ka don ka jingta kan ya ka yeng ka sem hapo ka constituency ka jongi ru namara bang ya churum cheneng ngai ki kendu ki long kami mo ki ba wan hak na kum ka tu ka long yeng ki ong yang ba ngan le kum no ngami dadu mestep na yeng bangan lek trei lek ta bangan pendap ya ka yeng ka sem andai kini ki khon senrang jonga bangasanya bakin long ki beriu ki kena ki betep beriu tip lain ria ka jing pensoi jong kini ka partai ki ngat pan hakini ki kam ki ba mdei ban ngat ken ti katanga su thu shai ba tang kalong kami marui kamla ken ban sneng ban kraw namar ba ki wei ki jing don kam ki ba khmat e ki ba kamrat ba shushu ken namar kam dei ka besuk ban pendap ka yeng ka sem ban kamai jakpo ban pendap ka bai school ban pendap ka yeng wai ni ban hakuma constituency jong ili ban thiet saka namar ka ka dei ka wei na ka jing e ka ba ki ka ndu ki nong shong ken ti saka wei ru ka dei ba ngakwa ban pensyong nong rem ya ka constituency ki jongi ha ka jing prat nanti jong ki long shwa man shwa tfi ba ngi kum ka emlang ka salang kum ka jaj ban riu kum ka jela imat ngila klet ya ka jing yalam jong ki long shwa ma shwa ha ka kamai ka hok ketip riu ketip lei ketip kur ketip kha kani ngai i kala dang senjor ha ki long yeng ki long sem ki jongi ti dei kata ka wei gini ki wei na ki thong ka ba ngakwa bangan ra shakmat ken ban yakren namar ba kalong tang kani da ka basyangi ko ban sungthu ba lada ki long yeng ki jongi haki constituency ki prepare ki long ki batlot ki basenjar ke jela le leite kan kloi ban kan klem kai ti hakata ka nongrim nga pensyong nongrim ya ka jinglong ka jingman shwa tu ye ki pai ba nong shong bangin perkhat bangin pusan halade ba kala dei ka por ka ya yangi bangin pen thamai ye ka jingmut ka jing perkhat ka jongi bangin pensyong sbai yala ka jong ka jing im hala ki yeng ki sem ki jongi prepare namar ngi bangi pe ka jinglong ka jingman ka bangi ye kendu akini ki sansnem ki blalek no let's see kala bandai na du ki posnem blalek no ba kasansyar ka khadar kala long ka ba senjar hadu kata ka yeng ka sem ti kani ka dei ka wei ka ba perlong yang agum tau rong ba samla upala he la sana ka constituency bangan mi chini ka jeli kan namar ngaju ye kren bi ba arden ka por ba ikhot yang ba nyadon kan ong ba balai ngam tre ban don kan bat phi ngaju i phi ba phi perta marui long ba phi perta hari klau ngaju i phi ba phi khot pi le ye kani ka jing e jong ka ri ba ka jaj ban rio balai imdon si kita ki samla rong ba kan thai ba chenrang pade ki banot ban wan chakhmat ban yakit lang ye kani ka lingkor ka phakya ti kata ka dei ka wei ka ba ai mesti menga ban pelong seluruh yang bangan wan ban don bentalang syakani ka jeli jong ka politics kai di kumagi jiong hi berbor ya borok ki candidates ki bang ya penmi na ka voice of the people party bangi ngidei kata ka party ka bang nginyale ngimting bangin remru ngimting